Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Kadukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. MLA jong kanong po constituency uba Meral Bonds aim ula ajing yoro shikat day halor ka jing trekam bat ka jing syakri bajanay jong kamarngar Public Health Center kabalong ru kawai ni ki jaka sumar bapau bha bat kabalayo ru ya ka nam kum ka Health and Wellness Center kani ka jing yoro jong uba Meral Bond kalalong hadin ka jing hiar jurib menta kasngi ka arpu artrik rumpang arzar arpuway ha kabaw loyo lat ban yekendo yeki doktor ki nurse bat ya baro ki batray hagani ka PHC kabaju ajing syakri baro arpu saw kenta syakumbasan pu artli ki shnong hagani ka than nagalyang jong MLA loyo lat ru ban ya phliu jingmut bat ka Dr. JSM kabapet ya kani ka PHC ha kabakala pentim bakani ka jaka ajing sumar kadang don bun ki jingduna nado ka jingdon jong ki nongtrei ki jaka sa jong ki nongtrei ki jaka bu tiar ka kamra kha khullung ki jaka ban bu ye ki dawai bat ki wei Sumar ini per YouTube dan yang don jinduna ni YouTube rumah balong. Cảm giác như đang đi xe lại first time lòng bắt băng pha ra được đó. Menasih yo alat bandan ang nepo marngan PHC. Kini kita yo gibenai banwan ni dan yo visit saja umden PHC ya kan nongpo hospital na kabanta ban budin ban monitor ban inspect ya di jing pentri kami di skim. Ini dokumen sibun ban dan madagasngi hajin ngalayo punya kendu di staff yang hospital. Kalau very impressive kalau ya kan ka MMR kajing klat jongki long kemi ako por ba kakun ba kilong zero MMR hapo kamar ngar PHC kilong zero mar ba beli ngakren mai kene mar ngilap kiwe gidan katok kene di district abang visit na kalyang jong ka committee jong ka Meghalaya District Assembly ngilap ba ka MMR kalong very high ba kalong very alarming di ngilap hang nepat ba kalong nil nang ta ke IMR ki don katok kene di ngilap betha ya ki hospital management bakin kini bahai kini di ban penduna kat bala ya IMR but kawi ka basuk tenat kelong ha KBD but ka MHIS for registration enrollment MHIS smart card ha ka bakumbanyo pusan adu berapa persen kilala ban cover ya kisan pu arti snong ki bahap apo jong kamar ngar PHC ke kalong ki ko so tenat ban yi ban yersngo bat ka kalong sisa ka MHIS 4 kene ka smart card ka long sisa ki ngarap na ka tam kilong ying ki baduk kilong kemi armet ki badon kam ki yarap na ka menta kumno pa kinla ban pentikna bagi lat dik sumar babiang kinyo kamtam kilong ying kilong sem ki ba duk bat menta tete sakawi ka ba pensuk tenat madagasni ka belum very positive kalong ka implementation ya ka PMMVY Perdana Menteri Matru Vandana Yojana kedi ke skim na ka benta kilong kemi ki ba armet aga kinyo ya kejing yarap ka ba san hajar ka bamut nadu opor baki dang pun ni kelung bat hadu hadin ba dep khan gi kelung kiyo lai installment ya kene bisa ki installment ka banang kong kiyo 1000 ka ba ar kiyo ar hajar maka ba lai kiyo sa ar hajar ka belong total san hajar kalong susah gi yarap na ka benta kilong kemi gi jungi kam tam sha nong kendong ki badon kam ya ka financial support lan gi don kam banyarap dak bisa dikene ke skim kelong ke badon kam adu kata-kata bat ngisyam bakini ki snong ki bahap apo kene ke PHC ki na kalyang jong ki staff yang PHC ki la pentri bahap but kelong very positive ba I'm quite happy to see ba ke pentri kam ya ke PMMVY kalong ka bayat bet ya renti ka belum sisa ki mentoy nam ta ki ba kamtam ki long kemi ki arnya shushu HKBD bat kini institutional delivery kajing kha ji kelung apo hospital ka institutional delivery ka rate hang apo kisnong ge bahap apo kamar ngar PHC kilong very impressive long very positive abang ilap ba kilek bah ki babun ki long kemi ki lek ka bala banwan syapo hospital
but hasop center na ka banta ban khai ki klung nang bikin yo ya ki jing batai ki ba benya nang bakin la ban yo pamet ka pokot ka batia kentrup ki kini bat ya ki klung ru kumju bat kalong ka besuk tenat ban i bagin jing tre bha ki jing ki bagin kermen bikin nang la ban penbha haki por ban wan ru haki bede bat ki we de ki banta ki issues ki bang ya budin na por so kini ka PHC yang ni ru kila le bha ki por la dep kentu ya ki bi kinang de banang kam le bha susu ban ai ki sekri ki pa ba apo ki san pu art li snong ha po ka mar nga PHC ila yo bene kren ri issue ki jong ki jing ang le kila pen sngo ya ki jing don kam banang pen he ki word mar ki PHC ki don sangut ki male word but sangut ki female word nalor kata ki dang nagaliang jong ka health department nagaliang jong health engineering wing nagaliang jong nga sa simkhia kumno banang la banang penbha mala besutru riboy district ka de aspirational district akwa nagaliang jong ka central government ka state government ki ai priority tingi scam bangin persang ban push ban yo ya kini jong don kam ban upgrade ya ki infrastructure apo kini ki PHC kanang baginang la banang he ya kini kamera ban bu kambun jingtia hagju popor banang kampen bha ya ka labor room ingin kerpat saga sorkar saga health department maladangin la ban yo ki labor ward aja ka ki labor room ini yo ki labor ward ki bendon arjing tia leng tia kan long jing rap nam ta ki long kemi ki ban kha klum ki ba armet ban yo jing sumar ki biang ni budin kini kanang ba kinang la ban penbhai ni kum sumar ba ka ju popor ayo ban monitor kumno ban dang wara ya ki staff quarter nomor bang ni kumpala ban sutu ki dang duna ki staff quarter ki bobon ki staff kimla ban ai ki jing sekri arp sa gunta nomor kimdon ki jakasa ki biang ingin haban take up bat ka health department na kumno ban la ban biang ya ki staff quarter kanang bikin nong tre ki staff kin la ban yo ki jakasa bikin la ban ai ki jing sekri ki bapaka na kam tak ba jong kanika dong berkatan ki jung yang ni ki issue ki berdebat ki dawai ki ka supply jung dawai do menta kam do don issue tan ingin yang keren bidang de ka store bidang de ban yo ka store jaka ban store ki dawai ka kom ko bede in sai keren ni kaneru no ban la ban budin ban petikena begini ki jingrap ki de ban poi sagani ka PSC ban ai ki jing sekri dik pa ba jong ka dong ba ka tan ki jung kita ki de ki jing budin jung ya ka de sni ban ngin ra ka report sya ka government kanang ban la ban push ki jing don kam nalor bangi budde ni jing don kam ide ruban ra ya ka kubor gini success story kumulai itu ki de bar MMR bade bak institutional delivery kani ki de ni PHC di bale ba kadi ban long kanuksa na kumta jong ki we de ki PHC ru ki por